Kani gadega Patisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Kajing tray shitom bat yai minot top hakano gono kakam kaju sehi yau so kajing job bat haba mon kajuat wat yaki ding pengkiang ru la ban rengkang la kalong haka pule kadang le kamai gaji kumju ru haka jingilek kai sport kani gadai ka khana shapang ka riyo alang dahar ka kentai marwai na jela Meghalaya ka balakiu shaka kerdan international referee Dangshen haka jingilek kai football ka bala penyai ta ka Federation of International Football Association lani ka FIFA kajing yai lenti jongka hakani ka phang kalalong ka badap daki rai raidam khamtam badang duna ki kinthei ki ban penno man sem sha kani ka sport nrei ka jing yai durut kala pun urlong ya ki jing thrang jongka ka Patisi TV kala yo lat bania kren pliu jungmut bat ka ri yo lang dhar ka balawan ra nam ya ka jela kumju ru ya ka rihi barok kowe Pengandrung ha kam referee day kowe long bangas mo tenan mensuang asi ile kai football long ka jing jungi ka football ta kadang apoi rungyang lang ba ka jing khot mensua badang de general secretary jungi jung ima Daniel Dan mentai bala long DSO jung ke East Khatsi Hills district I khot yang ban join ha ka kam referee ha aka mensuang first du nga join ha por ha usnemar haja khandai ba one eye clinic ini de ba madon champleng ibade retired national referee ha kutu ko pangi se idon sangut ki referee kan thai hadin hang to dang la pa se kat 5 ni la ya khamna mar bun kham ngam tip na kadau yu kila e no tang steng tu kan thai ba pas lang ba ngam ta sa astanga himarwai but house name arja shopat nga pas ya ka category 4 but house name arja khalai nga pas ya ka category 3 but man ha uni house name nga pas ya ka category 2 but ka kadeka national referee but category 1 kadeka FIFA referee ban poi syakani ka kerdan ka riyo alang dahar kala hapan pen kre bin pabin nalor ka jing puli ka bakham kongsan e kadai ka jing kilan met bar ka jing practice nalor ba kadon hapo ka kampulit kum ka constable ka thong kalong ka bakham e yaka compare but ki exam bangala de man na kapor shakapor banga shile hapo country la jong ka compare hi nama teng nama sokoi imat badang dei bangi dang duna ki referee kam thai ki khamnong ka ki kham consider kan kim da strict than hadu kata 100 dalale shabal teng kim judan kata ka consideration kan ki strict bai karbangi ayu dangim biang hakapor ba biang dangim la hi ban poi hakapor long kila bu da ka timing ide ban poi be kata ka timing kan ba khnang bangin du pas nolor kata amdi hitang ka fitness ni hable rusa ki theory but ki practical but ni don ro ki kum ki kanja presentation ba kin check ingi hadu kanung ni nang ga kten english kan namar dangi le shabar ni nom pendan kam da kten chnong la jong lene da ka hindi shabar ngin have use be da ka english ban communicate but ki player kan ka jingsham jonga ya ka RSA kalong ko we long ha jing shisha manta bon hi ni kila divide mo yang ki referee but ki assistant referee jingsha ka RSA ki shile menta tangi ki referee ngapat ngale ya ka assistant referee kan menta ngi menta le than ya ka RSA ngi le tang samsen menta but ka timing ru kala compare but ka distance ru kala compare menta ngi le ya ka koda ru ka khamjinjari na ka long ko we ngi hangni sukwe ngi dan coach ban hikai ngi ngan ha practice marwai ta ka khamjinjari yang abangan check ka timing ru ka kham e hi ka interval ta kam da don jing e than ko we long dangi la practice bai man na kapor na ko we kapor ta kan nganam sham jing e hi kan ban pendep ye ka e ka baki la bu ye ka timing bangi de ban pendep ka jingdan kam e jongi de ko we hi ka main du long man ye we referee ne assistant referee ni de ban don ya ka fitness kan khamtam na mar long ko we de phim la ban maintain ya ka fitness jong pinam la ban penbiang ya ka por ba ki bu yang ni ka timing ma menda ka hangni ha India ki bu ko ka timing ma ka de ka national andre shabar ba de jong ka FIFA timing but kumbangi lait mana kini ki kwa yangi bangin poi ya ka timing jong ko world cup nama ki kwa am bangin la ken ban compare but ki player ki ba de jong ko world cup ya kata ban penkra ingam judan bukan namar ba hangi dang dan tangah himarwai kan thai apo Meghalaya jongi bat sukoi kidan hi kishin rang ro tambangin kishin rang ro ki badang de hi tang para referee ni shi practice kum to tamba bonjin hinga sheiwan hi marwai nama hangni apo Meghalaya ngim padon instructor ban hikai ngi na banta ki fitness ne ki eke tamba man kapor man ba ngalap hinga sheiwan practice be
ka timing tengam judan timing lani ki kapor long kismi ki ero ngam 4 judan namar ba 4 judan nong kai ngi ta ka kat bangalap dangalap ngalawan dangamlap dangalapep ika ika banga yo na ba ngale de ki ju hi teng teng pan ngai she ni she yo kata ka hapo meal mo kita ki training session kumno bande hakawai kasni naga hagsni benengkong ni de bande kumno sni baar ni de bande kumno tengah hap supun bo nak tang di kitu ngai practice di kitu ki timing baki ai ni kan long ban penya ika game da ka bha ka ground dang la hi ka natural ground dang ba da kam bha ta dang la hi ka artificial dang ba long kumta ka wei da pile hapo artificial long ngabang ala syam ya jong ka long kta ha te ka met jongi ka natural ground pat ka long kumni da pi bha da ka bha ka badan ka biang 100 da kam bha ka dang long war shu kai yo pi yo injury ne long dan ki e kai ba dan hapo ground da kam biang ka badan te kumi constable dei te pidon ka jing e haba phile ile ka shabar ne kano ka jing ile kai pipan permission pidon e ka jing e na ka leng juki hadu menta ta ngampat da dan jing e na mai man baki tho application na po MFA kimpat ju reject yang abangan ni shabar ki she support hi yang abangan dai kimpat ju khang ta yang abangan ni shabar kan tanga kermen ba nang ni shekmat ru baki nam khang yang namar ba akwa emban pen inuk sai ki bai ki kan thai kham tam ki kan thai ye kishin rang ho ka ju hi ba bakin yakiu kan ha ka kam referee bakin ya wan join shu ki bai ki barang thamai ro Kariyo alang dahar kadai ka way na ki laingut ki referee container ri India ka blasha jiet da ka FIFA Referees Committee. Bar kalalong referee na manta ka jingya kon AFC kum ka World Cup qualifiers, jingla ka AFC Champions League kum ta ter. Ka jingya la jong ka ban syang pertai ka lapenlong ya ka ban kham syampang ha ka liang jong ka ni ka sport. Em jonga na long na du mensyuaru ka first mensyua tanga em tang bangan point national. Andre hadin tangal apas national ngala aim pat bangan long qualify kum ka FIFA referee entah pat ngala qualify kum ka FIFA referee ngasha select kum ka elite AFC referee pat ya menta ka aim jonga hi long da kumnu ngan maintain pat ka fitness jonga banganam hiar kerdan kai na ka elite referee bangan poi biang sha national na kermen ba yo let's say ngandang ya minat shu dangala bangan poi chedu yo let's say chedu world cup jong gitan thai da kumno ro long ban ben inuk sa kan yiki kan thai jongi hapo nganam ong tang hapo state jongi ne hapo district jongi hre yaki india bro ko we ro nama menta na india ngi ki khamduna ki referee kan thai ki ban ni khamat ye kan ya ka india jongi ko menta bangi don tang lai ngut ki kan thai referee hapo india manga don ibe na manipur bat ibe na po goa tanga kwa ba ki we ro kin dangwan shu kan ban join her kam referee tang ikundum de tang khundian ikundu khambon ki chinge nganam ong hapo ground wat shabaro teng ki don ki breu dong long dala de pnya ji ka game ki don ki coach ne ki nong wan pe kai ro ki teng ki shek krani ni ki tin klem akor kim don chu kata ka jing ong no ka manrain halade ta bakin ong obade ki kan thai kim nang shu ban burom ta nama teng ki shusingo bai sisen bangila long referee ni long perfect henry kim ju perkhat bangi ni ru ki de ki breu hi tengi don hi em kita ki aka bangin commit ki mistake jongi long ni nama teng da pidon hapo ground ni singo thu teng ni dala mi ni shik singo bangila long confident henry teng pat da poi hapo ground pat ni kum bakala ni ai ki bamde ki fall ki breu pat kim singo thu ta ki syukran yang ni kumno ki ban ki kena kan ni kata Haji Syaki de ban support ban encourage ami ni nama kam referee kam de ka basuk yang ni bangin wan join nang ting ki breu dala wan join ki wan tang shipang tang kat nu kat tu kat ni benai henry hadin pat kila e no kan nama don ki breu ki bam ya sha ta ya kat ta ka daw ngaru ila jong long ala sha men shwang ala sha e tang ya kam referee hadin pat ang tu ta kundu iki parlok ki ba support yang nama ki breu ki bon ong hakakam long hakanu ka kam ru kibun ki batan ya fisher den ta kinam aila di phi bapin ki khambon na ushispa phin lap tharai apo ishpong ubre uban pin ki yu phi uban support di phi manga ila jong hang ni men shuang akmo kor banga e ngal amut e hi kum tong nam kwa shu hi ban join rek don ki bre ba support dia nga ki kwa inga bangalon phai ta kadang on phai dia danga kwa ken ba ki bre
ba long nganamong iki coach what iki players ne yaki nong wan pekai ro ma bakin support yang ni kumba ki support iki player kan bakin nam ben kinam keno yang ni kumba kisah ben yang ni haduk menta teng kisah shot yu ru ya referee i kumba mangi ngim dei shu ki brio baki kim khan shu yang ni kan ki leg i kumba ki treat ni kum kimrat kan ka message bang aku ai ya ki kamtam ni pa jong kena kan ba kim dei ban khang ki khon jong ki bakin wan join ya ka sports nganam ong bakin wan join tang ha kam referee daki la le ban join kadang bah shu shu ring aku iki bakin khang bakin deh kino ki kam jong sports ni tang ka football wat ha ki discipline kan jong ka sports namar nanta ki por bon phinam ka jinjari phi ban phingyo ika kam da phimbiang ka talent dane ki da phimbiang ka jingnang jing start hrei lang ba ka sports phila ban yo ki kam ha ka sports ko taru da banga kerpat ken da dei ba phidon ki khon yo le se ki kwa interest ban join referee ai la de ki ba kin wan join kin namar ba ba jusngap ya ka e ka ba ki kran ki breu namar ngi singo thu em da ngi dan ha ground da ngi la yo e ka jing pule ngi singo thu ka long kumno ka ta ka kam referee ngai lo jong mun chuanga she ile kai nga ru nga she ben nga she kran yo referee nga ben kumno hrei minta da nga asyam dala de halade asngo thu men shwa ika eka bangala le bakla ken banga ben yo referee asy kran nga she tim sang ru ika yo le se bangam internet ika destion bau ai minta da nga la puli nga la i nga la asngo thu ba balai bu ai to ka destion kan tanga kwa iki kni kpa ba nang ni shakman kamta menta bakila dan kum ki grassroot ki ba ki ai jing kai ki khana ya ko football ndu ki khana sau sinem cheneng kwa iki bakin dang pha shu kan ki khon jong ki bakin wan ban yele ka chini support pulu sa shabal jong ki india ngala shed like supervise la alai to league country ko we kade po south africa kade ka BRICS tournament ba pniai da ka home ministry of sports ko we pat kade hapo bhutan kade ka saf game but last year ngawan hapo Kyrgyzstan kadeka AFC under 15 women's championship but la shine and sami ibangan represent yang ke India support Lebanon